ngakwa ban yalam jingmut agane ke ngitang halor kane ke benta bat ban jubab ye ke jingkeli ka bangalabu balai ba ubriu u jinjar hasla jong kane ke bertai bat balai ba ublai u syaru ba ubriu unya lingba ye ke jing bat ke jing tenjo ba ke tin pareng ba ke tin nong wei kiong. What is the reason, what is the purpose of people suffering on this world? Kidon katu kat neteli ki jubab ya ke bangala banwanra ya ke bagaktin ke joblay ke keren badya ka ba ublay ubu aga donut jonga ka bangakwa ban pasyat baban sngow ha padeng jongpi yo don na padeng jongpi ki hinmen ba ki para ki jonga ki bala keli ya geni ke jingkeli balay bangingi jenjar kat ni hatu uta ublay yo sngow mo yangi kat ni ngi jenjar kat ni ngi kuslai kat ni ngi linga balay bangila dwai kata ngimyo ya ke jubab lesi pila keli ya kita ke jingkeli hagani ke janmit ngin persang lingkot kat bala ya kaban perkhat ya ke jing shisha kabakaktin ke jong blai kadon na pring jongi kadau ke baningkong balai bau blai usha ya ubrio kadai namar bau blai ukwa ken ban tenjo lani ba ong kaktin nong wei ukwa ban put yangi into a test ban tenju yanga bat yapi ngaken mau ke tin ke joblay ke kitab Deuteronomy kalenong ka bapra ke rekhot ka baar kumno boblay uong ye ki kun Israel hatu phim shim ken mau mo pila kelet no ya ga ei ka ba manga ublay ngalale ha padeng jongpi nadu ka por jong ka ri Egypt kayin jong ka jinglong mrau bat om tang hang ta pila mat pila yo i ya ga kti ke jonga Hagaba pia ling baka duriau ke basau kita gi nongshun ke jongpi kila jano naga khmat jongpi bat phim shim la yo isu ye ki haga jing im ke jongpi bat pila ya ling baka duriau ke basau bat apdeng jong kata ga riklau jong ke jing do jing kerman pila yo mat ye ga kti ke jong blai ban menta pidon hang ni hatu pila kelet mo ya ka ei ka ba ublai ulale ha ka jing im ka jonga ba ka jongpi ke henman ba ki para ki jonga balai ma phi bat manga kum ki banget ki babut yu jisu ngimat di ki jing jinjar ngimat di ki ummat thang ka singkli jongi ka dab ba ka ji di ki ummat ki jongi tai namar ba ublai ukwa ban tenju ya nga bat ya pi bat kum no ngile ha ka ba kum ka de ka por lani kumno ngi respon ngi react haga bakum kata kapor kata kadika daw ka baning kong ka ba ublay usha yo brio ban ya ling ba kini ke jing tenjo kawai ke nuksa pinyo i ke jing im ke jong Joseph tin ke jong ublay ka kitab Genesis kalenong nadu ka ba lai po kandai hadu ka ba sau po wai pinyo i ke tu ka benta na ka tin ke jong ublay ka bangin num don por ye ke ban puli ba ban yaturu apareng jong pi ye ke dekhon pila ban puli he ga yeng ga ba pipidon pinyo i ye ga jing im ga jong u pila ban ong ba u shimla deserve la ne kam shimla don kanu ka ba penlong ye u ba u don hok ban yo ye ga tu ga jing sha ba ga jing mat ga jong u ha ga jing im ga ba man la ga sngi shimla le ye ga no ga pop ula shadi ha ki henman kila thmu ye u ban penyam henry kila dino ye u kom umrao ba ula poi ha ga yeng ga jong Potifar shimla le ye ka pop pitep ye kata bagak tin ke jongblay ke tu pila ban ong kumnu udon hong ban yo ye kata ublay udon ye ka plan na gamda jong u ka ban test ye u react kumnu ha ga bakum ga de kapor bad ye pi bad ye ngaru ka ei garai ba ka jubab ga jongi habangi mat ye ke jinge hatong yong trai ngan sno tang hame ne ngan len no yo trai ngilai keren men syam tayo kita ki riu start ki riu krau perkhan ka baki ong ha ka tin nong wei kita ki inteleng bat la ong baki nong tho ki ong ko mengila ong men syam tayo badai kan ni ka wei ne ki jing ka ba pelong ye ki ni ki briu bakin jingai no blai dai ki ni ki jing ka baki kim la ban sngo tho kim persang ru ye ka ban sngo tho kim persang ban wat ye ka daw ki shu ong bai bau blai dan ublai kwa ban tenjo ye pi ublai kwa haduk kat nu phila ban sha bat haduk kat nu phila ban ngej ban syanyau kalong ka baning kong kabar tin ka jong blai ka ong ada pipuli ka kitab jong Jeremiah kalenong ka bakat henriu ka dekot ka ba arpuai ka ong ye kini ki kentin hakmi ngan pentip haki
hakani kasisien ngan pentip ken haki ya kakti ke jonga bat ya kabor jonga bakin tip baka kerteng jonga kalong u Jehova uta kadika kintin kaba ublay uong yu Jeremiah baka daw kaba ar balay ba ublay usya ya ubriu ba unjinjar kalong ba ublay ukwa ban yalam ya kibriu lani ukwa ban direct ya ki ban peni le ya kani yat kum ni bat long kum ni hagapor kaba himat ya ke jing ublay ukwa ban direct lani ban yalam yangi syakajat jong ka ding pna ka jong ukwa yang bat ya pi bangin snow tu ba pi bat manga ubriu ni day kibriu ukwa bantip banga bamapingin pla ya kata pikin mau ya kata kitab Sam ka jingrai Sam kaba ngijus yos ngobha habala pule ba ublay ong ya to ke kentien to ngap bat to tip banga ngalong ublay manga la de pipet ya ka original translation haga Hebrew ka ket ya gani ka jingmut ka ba ublay uong yos im Hezekiah habala rwai ki kun ki jau kora wong ya gani ka kentien tip ba me ubrio melong ubliu ubatulan admit ya kata ba melong ubatulan bat ubriu ru hagini gisngi ngiyo I keleng hagini ka pandemic ka bala syirkai ka bala sar ya ka berthei baro kawai bat hari India ka ba it ka jongi bat ka bayar ngiyo kat nang mi gisngi kita ke kes kinang kiu ublay lingba ki jingja ki bangingi mat ukwa ban yalam ban direct yangi ban peni hangi kanu galenti ka bangi di banyaj bagalinti galong bangin lej hakajat jong gading puna ga jong trai hakajat jong ublay ban ong bat ban plasam mensim I am nothing without you ngamlong ay kelam mame kata kadi ga daw ba kabar kabalay balay ba ublay usya yo ubriyo ban mat ye ga jing jenjar kadaw kabalay kong gaktin ga jong ublay ke thu yengi ba ublay ukwa ban penbet yengi ukwa ban karek yengi ukwaru amtang ban penbej ukwaru bamangi kibriu ngin dipen lan ngin syanya hau bat ukwaru yangi bangin sakhiyo ukwa ban penbej ningkong ukwaru bamanga bat mapi ngin syanya teli hau peni ka perthai hagini gisngi kila persang bat ubriu kamtam haka spatsnem ka bamenta kata ka postmodernism ka bangiong kata ka postmodern era ka bangiong ka bangi yukeli jingkeli bet why kalong kumni balai kalong kumta kata ka konsep bangi keli jingkeli shibun kiai bat kani ka konsep jong kata ka pre-modernism lani ka postmodern era ka bangamut banong bau briu usubu jingkel libet ya ki baro haga jingim ke jongu bat tre ya ka ban ong halade bangan dipen hau blay ubaim ke henmen baki para ke jonga ka tien ke jong blay ko ong ka kitab jing pen pau lai ke lenong kat khandai ke khot kat ya ki banga ien ngasneng bat ngasempan to ngau shit rehem namar kata bat to kella ka bamut David ruang haka sam ka basispa khat khandai ka dekhot ka ban nyo phuai ka ba bha yanga bala penshitom yanga bangan dup nang ya ki an jongme ke men baki para ke jonga ubriu haka spa snem ka ba ar phuai ngan bu agak tin nong wei pinom sngo ai he is trying to play God ni persang bangin ong halade bamanga bat mangi ni dei kiblai dei mangi kibarai ya ka ka bangin le dei mangi kibarai ya ka bangin ikwa dei mangi kibarai om dan manu bala ban batai utau belai bat kita ki an ke jong ukim trekam ya ke jingim ke jonga hot kata ke jing tho kalong kumta I respect ngaburom ya ke jing ong jong pi tang banga tengam pediang kata ka dei ke jinglong jong kani ke juk ka bamanga bat mapi ngiem bangai ken mau ya ko wei ka email ke jong wei parlok uba ien kisnem ki blalek no ha kisnem arajar khat san khat riu ka bola pha yanga ya ke ne ke email bagata ka content jong ke email ka ong ya ke ne ke kentin bauta uparlok u ong doilem se yu mama jonga bangi hangtai hari Amerika kata gari ka bakrau ka spa ka krau ka burom baruong utau mama jong ubade uwei na kita ki bahakmat ki riu start ki riu syampang lane ke bagi ong kita ki scientist
Baka kentin kabami naki kalong bangim dan kam shu yo blay. Hakani ga juk kabanging im. Piyo iling baki kor ki bor la ki media ki ba lami ki video baki briu ki yam. Ki briu ki dam baki kosio badau try ya rab yangi ublay ukwa ban korek bad ublay ukwa bamanga bad mapi ngin syania hau babangin sakhi yo. Kawasaw balay boblay usha yang abat ya pi bangin ya lingba ya ke jing ublay uburom ya ka rai jong pi bat jonga uburom ya ka ka ba pi pirai min syam tayo ngilay kren syapang kata ka free will kata ka mon lai luit ka ba ublay u ai ya pi bat yanga haba ulatau yanga bat ya pi hakadur ka jong uhi baula banrai ya ka ba sniu hoi lani ba em ya ka ba sniu lani hoi ya ka ba ha ngila banong hoi na em ya ka ba sniu bat ya ka ba ha ublay uburam ya kata pitarai hak per eden hak do kapor ka benang long ka berthai hak bala thau ublay pitarai tip yu adam bat ya ka em baki labam yu tu so lani pi mudur ba ublay la mo ban khang yu adam bat ya ka em bakin ong bakin numbam yu tu so bala adong ya ki ublay ula ban khang na mau de ublay jong ki blay baru try jong ki try ula ban le ya kata re balay le na maru buram ya ka rai ka ba u adam musyim